hello paralok, ai khublei biang sa shisien ïa phi mo. Te bunsien nga shah beiñ, nga shah kynnoh hapoh shnong mo ba nga ring video mynshuwa da ka mobile. Te ki ong ba nga leh lymbiej, ba nga leh kale, nga leh shiteng khlieh. Namar nga shah ring video, khamtam nga pynshlur ïa ki para bad kumjuh ïa ki paralok ban ïa shim bynta ha kane ka kam ring video. Hynrei bun kiba beiñ na bynta jong nga ba nga leh ïa kane ka kam namar ki ong ba nga leh shiteng khlieh, namar nga leh biej. Hynrei ha kata ka jingmyntoi jong nga ban leh ïa kano kano ka kam, ngam ju salia, ngam ju sngap ïano ïano, hynrei nga ïatrei beit ïa ka por sha ka por ba nga shem ba kata ka jingtrei shitom jong nga ka long shisha ka kam kaba seisoh bad kaba ai jingmyntoi ruh ïa nga. Hynrei bun ki briew ki beiñ, hynrei nga pat nga pynshlur ha kano kano ka kam kaba nga trei. Te ta ka daw kein nga lah kein ban leh ïa kano kano kaba nga thrang naduh ka mynsiem. Wei haba nga thrang naduh ka mynsiem ïa kano kano ka kam, te nga lah ban leh. Te ïa kaba ngam thrang, lada kiwei ki pynbor ruh, hynrei ngam kwah. Hynrei kaba kwah ba ngan tip, te nga ïatrei shitom, hynrei mynshuwa pat ha ka por ba nga ring video nyngkong, bun kiba beiñ bad bun kiba ong ruh ba nga leh biej. Hynrei ïa kata paralok, phi ruh phim dei ban ong ba kiwei ki beiñ, phi dei ban ïehnoh ïa ka kam ba phi thmu. Te hynrei phi dei ban pynshlur ïa lade, lada kiwei kin beiñ, kata kein kin nang ai jingmut ïa phi. Lada kiwei kin ong ba phi dei ba leh biej, kata kin nang ha jabieng jong phi kan nang ai ka jingmut. Te kumno pat ban leh ïa kata ka kam, phim dei ban sngewrem bad phim dei ruh ban ong ba nga shah beiñ. Hynrei kumba don ka mynsiem, phi dei ban leh kumta khnang ba phin lah ban kiew na ka por sha ka por ïa kata ka kam kaba phi thrang. Kumba ma nga nga thrang. Bunsien nga thrang eh ban leh ïa kano kano ka kam, hynrei ha ka jingduk pat ka jingeh ka ïa thang lad. Namar i mei i pa jong ngi ruh i long iba duk, hynrei nga ngeit skhem ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa ki ba kin ïoh ka spah ka phew ba ngi ruh ki khun kumba ngi thrang ngin ïoh ïa kita ki jingthrang. Te paralok, wat ju ñiewbeiñ ïa i mei i pa bad kumjuh ruh ïa ki hynmen para. Ïai burom ïa ki ba phi ruh phin long briew na briew na ka por sha ka por. Kumba kiwei ki beiñ ïa phi, hynrei wat nym sngap, hynrei wat nym pynsngap, hynrei sngap ïa kata ka jingthrang ka mynsiem jong phi ban leh ïa kano kano ka kam kaba bha khnang ba phin kiew sha kata ka kam kaba phi thrang naduh ka mynsiem. Peit mynta, dei ka jingshlur bad ka jingkyrshan jong phi ki paidbah bad kumjuh ruh ka jingai mynsiem jong i mei nga lah ban ïoh ïa kane. Bad i mei i ïai ban ai ban theh lut lada kano kano ka jingslieng jong nga i lah ban thied. Te mynta haduh mynta nga la ïoh ïa kane bad mynsiem ka la hun ba ngan ïoh ring video da kane ka long kaba kham clear. Te paralok, phi ruh wat ju beiñ wat ju kynnoh ïa i mei i pa, namar i mei i pa jong phi i lah ban ai ïa phi kano kano ka jingthrang jong phi. Lada phi ruh phi lah ban burom ïa ki, peit haduh mynta nga la ïoh ïa kane. Mynsiem jong nga ka la hun bad ka jingkyrshan kaba nyngkong tam nga sngewthuh ba mynta ka dei na i mei i pa jong nga iba la ai ïa nga ka lad ka lynti kaba biang ba ngan leh ïa kano kano ka kam. Hynrei wat la kiwei kin beiñ, hynrei ka jingïatrei shitom dei ban pynnar beit ha la ka jingim khnang ba phin ïoh ïa kane kaba phi thrang kumba nga nga thrang. Te paralok nongkyrshan, nga ainguh ba U Blei Trai Kynrad ïa phi ba phin trei shitom bad ban kohnguh sneng ïa i mei i pa ban ïoh ïa kane khnang ba phi ruh phin kiew sha ka por na ka por kumba phi thrang ïa kaei kaei ka kam. Bad tang kane ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.